Kublai pi baro, kani kadai kadudashan Meghalaya. Bani priang subhai pi baro, sya kani katup kubor menta kejan mir. Cuaban pa shiki kubor ki babnya ngini pechwai ki mat bakongsan. Haka katan real tarik ulber, en penbena ke election commission ya katarik na kabenta ke election Lok Sabha. Her ke kertong kaseng NPP, i Dr. Amprin Lengdo ya kaseng VPP, kentu ya ke VPP banam pen kulmar higi jingmut jing perkat jong ki ba. Shen, anyo ke Nongpo Town Shopping Complex ya ki jingseng ya ki interlocking concrete block pavement. Penlong ka CIET NCERT Neri ya ka All India Children's Educational E-Content Competition hanong sder da ka bawan ra ikitiar ka jugmenta na ka benta ban kenjo sya ka Sustainable Development Goal 4.0 bat pelilat ka NLU Meghalaya na ka benta ki khana puli jongkari Sri Lanka ki khubor ki babnia ka election commission kan penbena lasyai kesngi ka khatn real tarik ulber yang katarik na kabenta ke election sya ke yeng dor ba Lok Sabha kani gejing penbena kan long ha kapor janmit ha vigyan bhawan ha kaba kabadan hanong ba Delhi ka commission kan penbena ru ya katarik thabut hakikat tu kat ni gijala ka samoi trekam jong ka Lok Sabha bamenta kan poi sya ka bakut ha ka khatn real tarik ujaliu menta usnam ha uar hajar khat khandai ya ki election Lok Sabha la penlong ha ki hnyau tali ki wat ha pedeng jong ubana ya yong bat chamang te kumta lakmi lenti ba menta ka kenti ya kani gejing thabut an penlong hakikat tu kat ni ki wat ha u ya yong bat chamang ka Presiden Karvi ka Draupadi Murmu kala ong baka India kala yate lok bat ka Bhutan bat kani kan yai beteng na ka benta ban pen urlong ya ki jing angnut bat ki jing dan kam jong ka Bhutan kala ong baga jing yate lok hapdeng jong kini artli kiri kan wanra jing yade ka bajan hapdeng ki brio kumju ha ka khayi ka pateng bat ki wei na kalyang umentri rang badu ka Bhutan udashu sharing tupke henne kasngi ula sya khot ha ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu ha Rashtrapati Bhavan ha kani gejing alang ka Presiden kala ong ba ka India bat ka Bhutan kila don ka jing ade ka bajan ka jing shania bat ka jing sngo thu jing mutlang ka mentri ka tanat ka koit ka khia ka balongru ka kartong MP jong ka seng National People's Party NPP na ka benta ka Shillong Parliamentary Seat i Dr. Mazel Amprin Lengdo Hinen kasngi ila ther kala ya ka Voice of the People's Party VPP da ka ba ajing mut baki day ban kyar na ka ba pen kolmar jing mut ya ki pajba ha ba ajing kren ha gajing alang ka bala long ha ka NPP mau karwat block committee ka ba ha mau karwat i Dr. Lingdo ila ong baki MLA ki don ya ka hok ban mi khmat ya ki constituency ha assembly ban yang bat ban ra ikimat gi jura henry om ban yakhi ya ki te kimat ha ki surong hadian kecing penyaso UMDC ka mau karwat iba karnes so syang lembat kinong kershan sya kaseng NPP i Dr. Lingdo ila kentu ya kinong tray jong kaseng baki day ban yalong lang kawe knang ban pen urlong ya kaseng bakan kurjing job ha kani ka election MP Kani ka peni siapa kat nangbi usnan kani ka parti ka nang yo jishanya bi palba pikran bain ka sabakran kran kontrol ka sabakran kontrol henry kema bawa ye ke MP election ru ngin sayo ye ka thong ha kani kenti manta ini yang ka parti independen di kondem ye kani ka jingren ka balabra jingren ka ban boronju ye ki nangan jong ki palam kamtam ka ban press vidre dalam boron ki wi janya ni ka ban press vidre ya kita membasan ikan belum kita jong kebalang
Kita sayur jang kebalang. Kita try untuk jual Malaysia. Unang yalam kaseng NPP, bat ubalong ru Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, iba penyat sing sim, ila penpau gajing government scam baka seng kan khur ya gajing job ha kanik election MP na kabenta ka Shillong Parliamentary Constituency. Hab ajing kren ha gajing alang jong ka NPP mau kerwat block committee. Henin kasngi hamau kerwan iba sim ila ong baka NPP kadang yai kiu syaprang ha Meghalaya haki wei pat kiliang State Working President ka NPP ubalong ru menteri barem gajela iba Hamlet Son Doling ila penramjur ya President ka Voice of the People's Party iba Ardent Basayomoj halor kajing bomburam shu ya kibalahe lasan ne kitemen basan da ka bakino iki baki sam kiat ha kapod election ila ong ba kum ki pai riu nge chang ka balang Presbyterian kimla ban pediang ya kani kajing sha keno ba kum ki temen basan ki balong kum ki kpa chong ka balang ka sebagai kho Henry kema bawa ye MP election ru ngin sayo ye ka thong ha kani kenti banta ini yang juga parti independen di kondem ye kani ka jingren ka balabra jingren ka ban bolonju ye ki nangan jong ki palang kamtam ka ban Presbyterian dalam borong ke bibir jadinya ni ke mang Presbyterian ye ki tudung basan ye kan dong ki kepala jong ka balang kita sayur jong ka balang kita try untuk jual Malaysia. Director Katanat Urban Affairs iba E Kharmalki nekasngi ila bu mau nongrim na kabenta ban siang yaki interlocking concrete block pavement ha ka ban pendon kam kum kajaka penyang kali hakmat kanongpo town shopping complex kabahari bhoi district kajing mang pisa na kabenta kani ka project kalong shiphaulak tingka ya kabala mang da ka State Urban Affairs Department haba ajing kren ha kani kasngi iba Kharmalki ila penpau yakijing tray kam chong kanongpo town committee bad ila ong ba lengba kani kaching shimkhia lawan ra ya kani kaching thu ban pen itanat ya kani kachaka shu ila ong ru ba katanat kan yale ban pen biang ya baro kijing dan kam ha kani kachaka penting tentang bumi orang di dalam kita pentingsian dengan kepinatan bahkan ini tentang bumi dalam kembang makan bentuk yang di traditional way of ruling the people or following the people they kampanye mereka hamil nama mereka kepada orang urban seni urban pirang urban untuk kuat dalam tradisional dekat konsepsia nasional dalam bertungga mengajuk kebahagiaan akan kehidupan setelah ini. Ka National Law University Meghalaya kala plilat iki samla puli kiba na ki weipat kiri kumna kari Sri Lanka bakin yo banwan puli hakani gejala hakajing late ban pediang snobha ikinong shimbenta kiba nari Sri Lanka ka NLU Meghalaya kala penbena ya ka admission test na kabenta ki undergraduate postgraduate bat ki PhD na kabenta gijing puli jong usnam 8,000 arposaw kaban sedang ha ka arpo terik jong ubanaya yong 8,000 arposaw ya kani kates en sapenlong hakit we college Colombo ka Indian High Commission kala pentip bakani kaching tmu bakongsan jong ka NLU Meghalaya kalong ban ai jingkermen ya ki pateng banwan ki badai jong kaching puli an bat kinong wat bania lengba shibun kicing puli ka Central Institute of Educational Technology CIET NCERT New Delhi hakajing atreilang bat ka North East Regional Institute of Education NERI kalapenlong yagajing yakop jongka All India Children's Educational E-Content haka khatsan bat khanriu tarik ulber haka phelau jongka NERI kabadon hanong sder yam yakini gijing yakop lapenlong lengba ki kor ki bor na kabenta gijing don kam haka puli puthi ban kenjo Shaka Sustainable Development Goal 4.0 bat banwan ra ya kapuli puthi kababyang bat kilat ban pensngothu ya baro bat kani ka National Education Policy arajar arpho kathmu ban penkieu ya kapuli puthi jangki kor ki bor
บัดบันเป็นติบบัดเป็นยาร์ยาชิบุนกิเวปัดกิจิงดันกำนากะเบนตาบันเป็นลองยากินองฮิไกกิดิจิทัลทีเชอร์สฮาบะไอจิงกรันฮากะเตกิจิงอลังอุกองสันอุบเดรูอุไวส์ชันเซลอร์บัดอุโปรเฟสเซอร์จองกันเนหูอุโปรเฟสเซอร์PS ชุกลาอุลาบันจอร์ฮัลโลร์กะจิงยอนองกะบันวันเลงบากะ NEP อาร์ฮจาร์อาร์พออุลาองรูbakaya rap ya kisam la puli pan sngu thu ban tip bat ban pen phriang ya ke jing nang ching tip leng ba ki kor internet. Everybody have the mind. It's depend on individual how they are going to utilize their mind in the right perspective for developing the career of their own children as well as the children and youth of the country. Ka school BK Bajuria kala penlong ya ka maths festival palatip kum ka mathematical marvels, a festival of numbers, shapes and patterns hinin kasngi ki khana school na ki wei pat ki school kilaya shimbanta hakani ka program bakin yo ya gijing mentoy lem bat gijinge hakabaya day bat ka subject jingkhen kani ka maths festival ka pen I ya gijing itanat bat ya gijing dan kam jong ka mathematics leng ba gijing ya shimbanta ha ki jinge le kai bat ki wei pat ki benta kani ka program ka pen shlur bat ka pen thrang na ka benta kitu ki khana puli ki badon ha shibun ki tanat jong ka mathematics na du algebra bat geometry ban pli ki lat ki lanti kham shalor ha ka jing long ka bakmen bat ka basung kajing shimbenta kawanra ya kajing shania yaladi baching sngo tanat jang ki khana kawanra kajing long tan rai ha ka ban sngo thu kham ha bat ban gan jo sha ka thong Haka Cricket Women's Premier League Arajar Abhosau ka Royal Challengers Bangalore kan ya kandu persha ya ka Mumbai Indians ha ka eliminator menta kasngi ha Arun Jaitley Stadium ka ba hanong ba Delhi ya kani ka jing le kai ansdang ha ka por nyoshting ka kan hon ka ban ya khun ya ka jing job kan ya kandu persha ya ka Delhi Capitals ha ka jing ya khun final ha ka sngi ublai Haga jinga le kai ka bakhaddu ka balalong ha ka khat arterik menta ubanai ka Royal Challengers Bangalore kala penliam no ya ka Mumbai Indians da nyo weekend ka theya le kai ka Bangalore ka Alice Perry kala yo pdiang ya ka nam player of the match halor ka jingla banya le kai bha jongka menta ngen pej ya ka jinglong jingman ka sin beneng ha shlong ka jing shit ka long Arpolai 0.r degree Celsius, but kajing kriat kalong shipo 0.9 degree Celsius. Kajing sngam kahaw-haw kalong, sanpo rio na kashispa men step, but saupo saw na kashispa jan min. Kala bandon kajing hapslap kabamalumala hakikat tu kat ni kijaka. Shwaban poi sha kabakut jong kathup kubor, yin yapet biang sa shisien yakimat bakong san. Haka kan real tarik ulber, Anpan bana ke election commission ya ka tarik na ka benta ke election Lok Sabha Ther ka kartong ka seng NPP I Dr. Ambri Lingdo ya ka seng VPP kentu ya ka VPP banam pen kulmar ya gijing mojing perkhat chong ki pajba Shen Enyo kanong po town shopping complex ya ki Jingsiang ya ki interlocking concrete block pavement Penlong ka CIET NCERT NERI ya ka All India Children's Educational E-Content Competition hanongs der da ka bawan ra ikitiar ka jigmenta na ka benta ban kenjo sya ka Sustainable Development Goal 4.0 But Lelat ka NLU Meghalaya na kabenta ki khana puli jangkari Sri Lanka. Tiparalong katung ila poisha ka bukot jang kathup kubor jingi menta ka janmiet hadu bangin dai shembiang bat phi la shai kasngi khublai ya phi baro.